Namar kajing penslam joko sarkar jala ban pendap no ikajing te ka khasi market ka badan hamot pran kala penlong sindon ya ka senjuk kinong di jan khasi market ban late ya kenduk markmat yu menteri rang ba ka jala u Konrad Konggal Sangma ka bakani kajing ya kenduk ka dei na ka benta ban kentu ya ka sarkar ban pendap no kham klo ya kajing te ya ka khasi market bat ban pen urlong ya ki weiru kijing dawa badan kam. Kumban chukado bakini ki prapon ringut ki long keme hadin ke jing shapin ken ria shipor namar badang tei thamai ka khasi market menta ki dang hab ban shong de jan haka jaka yang kali ribhoi district hastan jim ka kong lari suk rani ka badai ka general secretary ka SKNJKM haba krench ki lat pathai khubor kalaong baka yo khasi market ka dei ka lat ka mai ka ji jing ki long keme khasi ki ba im jakpo bat basai la ka yen ka sem da ka badi jan dolor ki we pat ki jingdon kam nakaliang ka sunjuk kala dawaru banchna artali ki jakarung jakami ha ka te ka yo khanang bakan pensuk ka yat ka yang ki pat ba haba ki wan shakani ka yo bat ban latru na ka jingkhapnya ha ka yat ka yang ki pat ba nong wan yo ke jingwane kendo isa si am jongi mentaksi ke ni kong ni ai purom ya ka office ken jong isa si am bala le stom na kaliang jong ki ba kila penirap na kaliang ka office jong ihi ba kila ai ngi ken kala ngi yo ba ni kendo mentaksi dia ka jingi kendo isa si am mentaksi misngo hi badan kata ka jingkermen namar ba ka ai ka ba ikran ma i ha ka ba ya dei hi ka to ka jingi le ikran ba isa si yo ya ke entrance ke emergency exit ke ventilation ke kamlong ke dukan barokhat ngila ya thulut ke ege baro hai sa CM bat ngila ra ro dekat ngida memorandum jengi hai ngila submit hai te ke ege detail baro kala long hak to kadan hak to memorandum hi dekat kum ke ege bangi ni syam ngi kran de CEO kum tahi ngi kran ba isa CM ti anda habang ngila ikran bat i ti isu ong tang ko ke kenti ngi ba nakaliang ke jong i in hapan ya kran ba empat lak ban kulari ka menta ban pendap no ne bakan long no ne ban biang no ti ong ensa shim me ke jengkit kli badan kam ti impat lang kita gi beri pe jong smart city nang tanah kaliang ka office yang iru hap hi ban ya relang bat ka smart city petang kum tahi ke jeng ikran bat ikan dukan ti ngila ikran no ka sini kong bagi dan krap ndu teli dukan ti kat kum ke jeng ikran ngila ikran syai bah bat ka office jong municipal baik size jom dukan ru kin ai kum bangi julong menchua mengisong hapo khasi market parking jayau hi kabarem na market kum ka bangi syong mentasya taiti idei bet bangi sulit temporary ngihon ya kata ka jing yong jongi kidi dukan gi baret te plaso thu ka dukan jan kam de ka dukan di kimaret ki swinggam gi met ki kwai mo biri secret ketika dukan jan ti ngatharai ka office kan tip kham bahaya kata ban ya kata ka size ka baya dei bat ni ti tang ka office ka balak ban batai kata ka size ngiti ngem tip ngisu syania ba ka office ti ka ka bakan le maka ti ngi sepet kenya kata bahagia kalong kuno Tusuk boleh bukan kumbakan nungut i pete piadan ba kita gede hab ban yo pete dukan hantai rapun re baro ka ngim nang syuban batai namar ba karukumlong hapo te kadang simpor bah kadang simpor namar kita ki dukan kini kita bikin pihak ingil kimpat dan temo kadang silong hall betul tu ti kabangi pa ni kata ke emergency exit kabanlong na kabamlong ru ngimtip ya kata ngilawan ya thu hi CM kumta ti lara ki dan kita ki jingpen kala ha ke entrance kani kata ti yo kan dak kham simpor hi dia Postan jaya ikan kadang long hamin hapreng jong ayo kibri bawan yo kidang sok banrum satis parking menta tinggal asu syong temporary kan taman selong bersui syong taman su yo bu gijan kini beri mana kayo tak lahir isu serum memangila kenria sepang nawai ngajing tiang mak peran tu krum tentang apa isu tu tak along tu di kenyani asu kenria tinggal lawan yang sini sabarin te kamlong hi kayo ikir kapingi nak permen hi baka kinong thiet kin sok kamlong hajan kin bikin dawan yo namar ka kat kum ka bangi ngi ya lingba menta ka kentine kadai ka jingjinga jong ka lentia bat ka me hap lenti syuk ke ten re ka di ka thiet ka don bet mo kat hayo ka yo ka balak kentang ti ka don bet hi ho ngem ong ba ngem shong sa thi ngem don e ngem di e ngem dei bangin ngem kran ya kata ngi di hi tang ba bangi compare bat ka ba jing di ka bangi di stay sepo
mot pran te ka pher bak la bak kan ti hapor bangirang syong men syah hang thi ti nadu nyo beji mesti pung la long ti la wan syong dukan ti hadu pra beji men mi ru gidang la ban syong dukan hang tu ti hendrai ha ka bay dai pa dia sadi stan boy ti kadukan kapor bangi pli ru hap pri hadu ki khatwei beji kish posteng khatwei beji ki khat ar beji ru gidang pli dukan ti kapor khang ru ka dei no san ru beji la ya khang ru beji nomor kim dan chu bi bawan ti itu ipor wan customer ide tang por men singi jan mi chipang ti kata hi ken ke long ka jingdu nong ni ti ke e ka bangi kwa e ka sarkar bakan dia khamba ka dei hakata ka jing yo nong jongi ladangi ka sarkar hi ke isin e ngi bakan pendap ma wud wud e ka building sate ling ba gini gi jing rengkat gini gi jing dawa gi jongi ti ngiyo kanya kata ka jing pendap ya ka yeng kesem ka dia ka thiet lada ka biang ti ngiruk ngiyo ken ban pendap ya ka yeng kesem kat kum ka jing don kam ka juk menta mo ti tang kita hi nrai ka jing e pher ka ba ngi dia syak khasi market parking jayau mat kran bat ka jing e pher jong ka ni ka stand boy ka ditang ka jing jengai bat ka bam ya hap te ka leng tia